Ïano jied u Messi kum uta u player uba u ïeit eh lane uta u idol jong u? Paralok, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel ka jong ngi. Bad nga kyrpad rit ïa phi ba phin sngewbha ban subscribe ïa kane ka channel bad kumjuh share bad like ïa ki videos ki jong ngi bad kumjuh sngewbha peit ïa ki videos ki jong ngi baroh. To ngin peit mynta ïa kane ka video. Messi ha kane ka interview kaba la dep ïa u, don ka jingkylli, ïano phi kham jied bad uei uta u idol jong phi? Ki players baroh ha pyrthei ki jied Messi lane Ronaldo. Kita dei ki idol ki jong ki, kiba ki ïeit eh, kiba ki sngewtynnat eh ban peit, kiba ki ïoh mynsiem eh na kine ki ar ngut ki nongïalehkai. Kita dei u Messi bad Ronaldo. Bad ka jingkylli pat, uei pat u idol jong ki? U idol jong u Messi, u idol jong u Ronaldo, lane uta u player uba u ïeit eh kumba kiwei ki ïeit ïa ki? Te ha kane ka interview ka la pynkyndit ïa ki briew baroh. Namar u idol jong u Messi lane uta u player uba u ïeit eh u jong u, ngi ju pyrkhat ïoh lehse dei Maradona uba na ka ri Argentina, u dei u rangïalehkai papaw jong ka Argentina mynshuwa. Ïoh lehse dei une uba uta player uba u ïeit eh u Messi. Don kiba ong lehse, don kiba pyrkhat dei u Pele. Hynrei em, u Pele u dei u rangïalehkai na ka ri Brazil. Ïoh lehse dei kine ki player ki barim. Hynrei ka kum ki report kiba la ïoh, u player uba u Messi u ïeit eh u dei u player uba na ka ri Argentina hi, hynrei u dei u Pablo Aimar. Une dei u player uba ïalehkai bad ka River Plate, uba u Messi u ïeit eh, ne u Messi u pynlong ïa u kum uta u idol ne uta u players uba u ïeit eh ha ki jingïalehkai football baroh. Te kane dei ka jingjied jong u Messi ka la pynkyndit sha ki briew baroh. Namar kim poi pyrkhat, namar u Pele bad u Maradona ki dei ki rangïalehkai kiba paw, ki lah ban ong ba ki dei kine. Hynrei em, ym dei kine ki, ym dei u Pele lane u Maradona. Don kiba ong ha kane ka jingïalehkai kaba la dep ha ka Argentina ki leh pyrsah ïa ka Mexico ha ka World Cup, une u Pablo Aimar u long kum uta u assistant coach jong ka ri Argentina mynhaba u Messi u ïoh thep ïa kane ka goal pyrsah ïa ka Mexico. U jaw ummat. U jaw ummat. Wat la u Messi u ïeit ïa u, hynrei um pat long uta u coach u jong u. Hynrei une u player Pablo Aimar u ruh u ïeit ïa u Messi. Namar u tip ba une u Messi un rah ïa ka nam jop ïa ki. Te paralok, une dei uta u idol ne u player ba u Messi u ïeit eh. Te tang ha katne ha kane ka video. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Tang ta, khublei shibun.